mei jong ngi pat pdiang Trai. Ki dang long Khasi, te nga la ong ïa i mei. Namar ki dang kñia. Te nga ong ïa i mei wat ju leh namta kane ka jingkhawai, namta kiba ïap, kane ka jingkñia ka long kumba. Namar nga ïoh ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ong kata kaba ki Jentil ki kñia, ki kñia ki ksuid. Te nga la ong ïa i mei wat nym leh namar kane kam dei ka mon ka jong U Blei. Te don ki hynmen ki jong nga kiba long Khristan te hynrei ki ong em long beit ban leh namar ba i mei im pat sngewthuh, ong em lada i mei im pat sngewthuh, ngi kiba sngewthuh ngi dei pat ban pynshai ïa i. Te kam dei nga la khang ïa i la naduh la nga la dep tip la don shi bnai i ba i la ïathuh ïa nga ba ïoh i la khot ïa nga ruh wan namar ba ngin leh ïa ka sngi ba i la khlad ïa i pa jong nga ba i la dap snem. Te ki ong ban leh te nga ong ngam treh ban ïa don bynta namar U Blei hi um shym sngewbha, U Blei um shah ïa ngi ba ngin leh ban don bynta lang. Te kane ka long ka jingkñia ha ki ksuid. Te i mei pat kim ngeit, te ki hynmen jong nga ruh ki ong ïa nga. Te em kata ka bym lah long, ong katkum ka ktien jong U Blei nga te ngam lah ban ïa don bynta, i la khot ïa nga ban wan te nga ruh ngam treh ban leh. Te kaei kaba jia nga la ong, ji ong i mei wat nym leh namar kane kam dei ka mon jong U Blei. Te nga la ong ïa ki hynmen jong nga ruh, ong kane ym don mano mano ruh ba ïa mynjur bad nga ban ong ba kata ka bang kam dei ba ngin leh. Hynrei ki don ki hynmen jong nga kiba leh. Hynrei nga te nga khlem leh. Te kaei kaba jia pat shuwa ban dei kata ka sngi ba kin leh pat. Kaei kaba jia ong ngi don na pdeng jong phi, phi kynmaw ha katu ka por ba i khun hynmen jong ngi pat i ïoh wan pat u ksuid, kane wan pat ban pynjynjar ïa i. Shuwa ban dei kum lashai ka sngi kum mynta ka sngi i wan ha ka dur ka jong i pa jong ngi. Te wan pat te ki la ïathuh kein ba i hynmen jong, i khun hynmen jong nga i la ïoh pang ksuid. Te i la ïoh ksuid, la pynjynjar ba ong wan beit ha ka dur ka jong i pa. Te ki la phone kein ïa nga ong pynduwai namar ine i khun hynmen i la long kumta. Te nga la ong kein peit namar kane kam dei ka mon jong U Blei ba phin leh. Te hynrei kaei kaba phi leh kum phi leh pyrshah. Te kata ruh ki khlem ngeit. Te nga ong, hooid ngan duwai na ka bynta jong i ba U Blei un pyllait tang ba kynmaw naduh mynta wat nym leh shuh. Te ki pyndep hi ha kata ka sngi kaba ki leh, hynrei shuwa ïa kata ruh ki la ïathuh, ïa phone ïa nga janmiet kum lashai ka sngi ka dei ban leh. Te kum mynta ka sngi kaei kaba jia janmiet kein, ha ka por janmiet ïathuh hi nga kren te khun hynmen. Te i dang don ha ka por ma 14 snem. Te ïathuh ïa nga wan beit u ksuid, wan beit na um, u pynjynjar bha. Nga shu ïohi kat haba nga ïa ngi beit ba dei i pa kein. Ka long i pa i kein jong i. Ïa kat ba i na ngi shi khot papa. Te ong nga ïohi beit papa kat haba nga ïaid. Nga ïohi beit ba i don kat haba nga ïaid. U pynjynjar, u pynkordit bha. Te nga ong kine mei peit kane kam dei ka mon jong U Blei namar ba ka kam dei, ym dei te i pa, i ba ïap ym lah shuh ban wan. Hynrei ka dei kane kein kaba u ksuid u wan u pynjynjar. Te kane ka long kaba ngi don bynta ki ksuid. Te nga ong wat kynmaw naduh mynta wat nym leh shuh. Te kaei kaba jia ka long ka jingshisha ba kam dei ïa ngi ba ngin leh, ngi don bynta ba kine ki jingkhawai ïa kiba ïap. Namar long ba ngi khot ïa ki ksuid, ngi khot ïa kine ki jingïap. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Nga put ïa kaba wai. Te U Blei un kyrkhu.